Hakajan miet jong kalai tarik uleber kador bar shnong langja harengkat kaseng neutrap youth council HYC Rimuliang Circle kilayami pat ba ban persya halor kejingwan tre kibar jela ya ka kampus office hapo kashnong langja West Khasi Hills District. Hakajing let khenra ki khon samla jo kashnong kilalap kibar jela kibalawan menteri naga benta ka kampus office klem dadon ki kot kisla ki babiang kum ka no objection certificate NOC na kashnong but Hakajing khenra lalap penban baladon ki beriu ki bakam yala de kum usor dar shnong u bala ai NOC tu syakite ki barjela. De halor kajing don ki ba ai NOC tu bat kam kum usor dar shnong kalami kajingania ka bajur nakal yang jogi pat ba namar kiladon ki beriu ki bayasha ya kite ki barjela ki bala ai ru ya ka yeng bansa naga benta kite ki barjela bat nakal yang kashnong bat kaseng kila ujor persya deka FIR ya u bala kam sordar halang PAD camp. Nga kung usodar sinong mangjan nasa kandit ya kanay kakam ba uneu barjela wan tre hangne has nong jongi tengilap ba uneu barjela layo jengbit na usodar sinong ba ngi kasnong ngimtip ya uta usodar sinong ba ai ya NOC ya uneu barjela ni kung kasnong ngim tip batis das nga persajur ya uneu bakam sodar sinong uba ai NOC ya uneu barjela das nga persajur ya kanay kakam ba ulalek dan markata ngi dakar patjur ya kibor ki bahalor ba ya une ubreu don kam ba le ai ba kem mardor ya une ubreu bat pensitom katkum kaan. Nah, kalian jungi ke HYC West Khasi District mentani don hangne hapu snong nanja haringkat jengnya don lang jong ki samla jong snong langja entam kalian jong usara snong jong snong langja hadin bangilayo ya ka phone call hakpor khandai baje bakadon kawe ka kam hangne hapu langja habaya dei barkajing wan jong kine ki barjela banwan tre ya kan ka kam gram dak sabha kabadai ka kapus office bar hajin na galiang ga jongi ka sang ladang ngam bakla haga tayo balai hu bunai Julai jong sedam arja rapulai nila terpat banila pha ki jing tho ha mana ki sodar snong ki bahap po West Khasi District but kamtam bagani ka snong lang ja bakala ya kendu bagani ka kam ta moy dei berkene bangi kerpat jur yaki nang bakin kinumde ban ayan usi yakini ki barjela ki buwan trei yakani kam post office nomor ba ngiyoi ya kajing syakta ya kajing syakni no ya kakam kajam nomor ba ngiyoi baki bring jongi ki don bon pa hakajela jongi ki bala man trei yakani kakam ndeni kendit pada menta ba kini ki barjela wat lada nagaliang jong kasnong barkador wat belum jong kasnong kilayarai da kawe kasur ba kinum ai NOC da leiru ya kide ki barjela ki buwan tre ya kan ka kam ne pusnong ring kindip pada menta ba kumbal pen pau di sudar snang berkun samla jong kasnong ba kide ki barjela la dun mana pusnong dan kalian jungi kaseng marmar menta ilawan ban her ban wan sini ka kan kasnong ban ilai i da jong ki kamat ni barjela la dun ne pusnong bar ha kide mi pa ba jong nang susnong bar ka jing atli jong ki hapdang kamit kaya gilami borok yang snong ban pau ke jing persya ki breu war hadin kumbal pau di sudar snong nang begini ki sama snong makala don ke jing ai on situ da manore mano bakam bela de kum sudar snong ndrei klem dakte bo ude sudar snong dan kalian jungi kum kasang ro ni krisyan ya ke ka ba snong ki samla kila le ba kila ya mar bangi ni snong pendit ba ha snong ba mi kum kita ki sodar bakam la de ki de ki sodar snong
kiba phong na kadur gula surar senam ba klem da tip ba kide ki surar senam te kini ki bar jela kila don kini ku senam ba nagleng ki senam kila phami in rai hapdeng kani kamit kila su iphone no ki bala shai la kuno kuno ki ban bi no na kani senam ba hakan ju kapon na kalian jongi kasan ni kapat jur ba ya ki bor bhalor kim dei ban INOC Klumar ya khantam na kalian jo deputy commissioner bon INOC yaki ni barjala ki bon trei ya ne kam post office ki nuki senam la klam dapat yo ya ka NOC na po senam namar ni UI ba menta na kalian jong ka senam kumbala penpau jong senam ba kim INOC da lele ru am balada kini ki barjala ki sham berki yale persha ya ka rai ba senam la sim la ka jia ka no ka kam ki bor bahalor ki bor jong ka an ki ba INOC ki hapit hi ya kajing ba ka kia ka shon nama nakalian dungi ka sanghi nimhun ba nimpriang hiru ba kum kini ki jajing je ba kum kini ki buru ba kamel de kum ki surat senam ban INOC tu kane ka de ka kambe an ba ka kam tu ila man ong ka jo ka bor ba ni da kerpat juru ya ki bor jong ka an kuba mentahi nila pha da ka FIR ba ide ban kamar dor ya une bru ba kamel de kum usura senam wala da ki bor jong ka an kim sim khia ka ne na kalian dungi ka sang nimban se ban bi samadan ban ai bi ke jinggar sang ka bokura ya ka senam bangindon be hasenda jong ka senam bang kamde ya tang hang de rehab habar setelah jong ka gus ka sil strik ka kalian ki senam ki boleh trelang bagi ka sang kum bangi ngila terpat bagi ai ka kti kamon ka dia mon trelang ban persya ya ka ne ka mat ka jura ki ne ki bru ki bau nabar ka tre ka ne ka kam la ni ngilong bala kloy ban don be hasenda jong ka senam bagi da kerpat juru ki bor jong ka an bagi dipun kamardor uni ubri kum bagi la pha daga jingtho syaga police department lingba IC yang te po lampi idikam te ngakarpat baya de IC in charge ba ude ban kamardor uni ubri bangi ngila de pha da ka FIR bangi la pan pau ka kateng FIR de ngampa ban de jare ka kateng du lingba kane ka korwak kubor ko pemerintah ne ha gajing thok ni lapan pau bang de ban kamar dor yu ne ubri ubale kini ki kampo jaj ber kini ki kam tu kam tim bu kam ya de kum usra bismillah